ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Kakinhun ginoyalam jang Shillong Bar Association hakapunru tru urampang arajar pusau tlekendu menteri rangba ke jila konra kongkal sangma hakamra Treikam jungu ban pinsngau hau halo ka jing jang ki muktiar jang association hadi bagi thli ding barhem kila bamdu e ka Shlem Treikam ke jongki hakamir ar pusau tru urampang arajar pusau ka Shillong Bar Association kala kerpat ru menteri rangba ban pinio e ka Jaka Treikam ka Shipor bat ban mang pisano kham kloi kat bala na ka benta bante ka Shlem Treikam ka bathma jung ka Shillong Bar Association na ka benta ka jingbit jingbiang jigi dekhot jang ka bar ki pat ba ban pintelun syakhamat ki jing Treikam jigi kashiri ki badan hapo ka district nakaliang jong menteri rangba ula kular ba un ai ki jing kershan ke bapura banwat ki lat klenti ban wengi ki jing jang ka association Kedai kenhun kalai kenduk ru ka menteri jang katran ai ka Dr. Mazel Ambring Lingdo ka bala penpau ka jing ngolem ki dekhot jang ka association bat shu kala kular ban ai ka jing kershan ba ka jing trelang bat ka bar association bat banwat ru ki lat klenti na ka benta ban nyarap ki bar association Citizen first is our motto. We believe that our citizens need to be connected with government for faster and efficient service delivery. I am happy to announce that we are coming up with a dedicated CM helpline call center.